Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Im slem KSU! Im slem KSU! Im slem KSU! Hadien ba la ïoh jingtip ba ki don ki bar jylla kiba wan sah be-aiñ ha ka parking lot kaba don ha Paltan Bazar, ki dkhot jong ka Khasi Students Union na ki saw tylli ki circle, kata na Mawkhar, Jaiaw, Mawprem bad Upper Shillong Circle, ki la leit ban kyndang ïa kine ki bar jylla. Bad ha kane ka jingkyndang ki lap ba ki dei ki briew kiba khlem kot khlem sla kiba wan na Assam. Ka KSU ka la lap na kane ka jaka ïa ki drok, ki ganja. Kumta ka la beh noh ïa ki na kane ka jaka bad ki la pynpra ruh ïa ki ïing trep ba ki shong ki sah. Te ha kane ka por ngi wan na ka liang ka Khasi Students Union, ki saw circle ngi wan ha kane ka por, ka Mawkhar Circle, ka Jaiaw Circle, lem ka Mawprem Circle bad ka Upper Shillong Circle. Ngi la ïoh wan kyndang ha kane ka por ïa kine ki be-aiñ kiba wan sah be-aiñ ha kane ka por jaka, ha kane ka por parking lot ne jong ka Paltan Bazar. Ki bun ki bym ïa wan check ïa ki sla, ki bun ki bym biang, ki bun kiba dei na poh Assam. Bad ngi la lap ruh ïa ki, khamtam eh ïa ki jingdih kum buaid, kum ki drugs, ki kynja, ïa baroh ha kane ka jaka ka long ka jaka kaba i jakhlia bad kaba i shong shyrkhei haduh katta katta. Bad kawei ruh nga sngewkwah ban kren ba kumno ka sorkar jong ngi kam lah ban leh ei ei ïa kane ka jaka, ki la tip pleng pleng ba kine ki mynder ri ki sah hangne khlem ka kot ka sla, khlem u trai jaka, khlem uno uno ruh, ki nud ban wan sah kumne. Ba ngi la kylli ruh ba ki ong ngi shu ïoh, ngi shu wan sah ei kumto khlem da tip nangno nangno, khlem da ïoh jingbit nangno nangno ruh. Nga lyngngoh ba ka sorkar balei kam lah ban leh ei ei shaphang ïa kane ka jaka hangne. Te nga kwah ban kren ïa ka sorkar. The message goes for the government, for the MDA government. We got three words for you. Da ïa ki mynder! Ïa ki mynder! Ïa ki mynder! March phrang! March phrang! Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.